Kasengi ke basispa arpusau, haga kerteng ukpau kuan mensia makut yaman. Kutra jisu tu pensele engi da mensia makut jongmi. Kasiti beningkong sikoren, kalenong kaba khatsau. Tu terang ningkong ika jing iet. Tu ang nur ru ban yo kiwei pat kisap na mensia, kam tam kasap ban yatu lupa. Ubrio bakran ika ketien kathaliet kran haki brio, henrei ha ublei. Dan basngu thu ya uta namar Ukran iki jing maya ha mensim. Henry unong ya thu lupa Ukran haki brio ban tei iki ban penslur iki ban pentengan iki. Uta bakran iki ketin kathliet utai ya ladi. Henry ubaya thu lupa utai ya kabalang. Ngan jinda kwa ba mapi baro pinkran iki ketin kathliet penban kan kambha ba pi thu lupa. Unong thu lupa ukam kraw ban ya uta bakran iki ketin kathliet lemda uni bakran unangru ban batai bat kumta utai ya kabalang. Sutarai ko para. Ngawan sapi da kabakran ikiktien kitliet. Ngan pen mentoy ayu ya pi lada ka jingkren jonga kamdon jing pen pau ni jing tip ni jing atu lupa ni jing hikai ai. Wat haki ai ki baklam jing im ki ba pen mi jing sawa kum ka besli ne ka duitara kum no antip ayu laput latem lada omdon jing aper haki sur. Lada ka jing sawa jung ka bikur kamlong ka batikna. Manu ban pen krek nak benta ka thma. Kaju lada pimkren lada pimkren ka jingkren ka bala ban sungutu. Namar ba pikren ni ka tin ka thliet kumnu ondon batip ayu pikren pinkren ha kalien. Don bunjat ki tin ha ka perthai baro ki don la ka jingmut bakerpang. Ti ladang amtip ya ka jingmut ngalong marwe nongwei ya ubakren man mau unlong nongwei ya nga. Namar wa fitrang ikisap bakenjaman sim tu persyang ban ruspa ada kitu kiba kamte ya kabalang. Kani kamut bauta bakran ikaktin katliet udai ban duai ban don sa ka jingnang ban batai. Ladang aduai de kaktin katliet ka mensim jonga ka duai. Henry ka jingmut jonga kampoi dai ai. Ngamut ayu hang ni. Ngakwa ban duai de ka mensim jonga bada ka bor perkat jonga ru. Ngakwa ban ruai de ka mensim jonga bada ka jingmut jonga ru. Lada ka jingero ya jongpi ya ublei. Kalong tang da ka mensim kumnu ken utu ubam sempang unla ban ong amen ya ka jing aingu jongpi. Tip ayu pi ong. Pi aro bha da sisya henrei uwepat umuntoi ai. Aingu ya ublei banga kren da kiktien kitliet kampalat ban ya unu napi. Henrei hakabalang ngakwa ngakam skobha ban kren san kentien bakin sengotu ki weipan ban ya ki sipo hajar kentien da kentien katliet. Ku para walong kena hakur kom perkat jengpi. Tolong kum ki kena sepang ke jing seniu henrei haka jingmut tolong rangba. Latho hakaan da kentien kitliet bakala bad da kentien nong wei ngan kren ha uni upat benriu wat bat lakat taru kin om sya skor nga ong utrai. Kasap keren ni kiktin kitliet kalong kadak ome kibangai Henry kibamngai. Henry ke jing tu lupa kalong ome kibam tre jingai. Henry kibak kloy ban ngai. Lada kibadang biet ni kibam tre ngai kiwan rung ringkat haba kebalang baru kawai kadang yalang. Bat man lau brio ukran da kiktin kitliet. Hatu kin om ong bapilaking jabiang. Henry lada ubam pat don ke jingai ni ubadang biet. Wan rung kat babaro kidang yatu lupa. Baro kin pun kenduk mensim ya bat kin bisyar ya u. Bat hangta an sapau syai kat badon ha kadonut jong uta. Da ke badan pelup hamadan un samani ya ublei bat un pla artat da kasur bajam. Ublei udan sisya hapdeng jong pi. Enle kumnu ku para haba pia senglang wei udan kejing ruai wei pat kejing hikai ban ai sa wei pat kejing penpau bat ban ya ailem wei ukran da kaktin kathliet uwei pat ubatai. Baru ka babha sudah habale aka dak jing temu bantai. Ladodon bakran dikiktian kitliet ai kin kran arngut ne lai ngut du. Uwei hadin uwei pat. Bat uwei un batai. Henry lada omdan manu ban batai. Dei ban susngap jar ha ka jing yalang. Uwei pat un kran halade lade bat ha ublei. Wat ai ba an kran palat ar ne lai ngut kinong yutu lupa. Bat ai ki uwei pat kin bisyar ya kata ka baki kran. Lada uwei barang syong uyok kajing pinipau ki baning kong ki ban sengap jar. Ya ki jing tu lupa pila ban
pila baro banyak keren henry uwei hadin uwei pat tenang babaro kindup yo jing hikai bat jing kentu kimensiam jong kinong yutu lupa kilong hakabor jong kinong yutu lupa namar ublei umlong ublei jong kajing kulmar henry jong kajing sup kat kurukum le akibalang baro jong kirungai kiken thei kin sngap jar hakum kini kijing yalang omsha akiban kren penban kumba ong kaan kiriban penhapo elade lada ki kwa ban tip ai kiriban kelina la ki tengah yem kalong kajing klem akor ba kekentai kan kren ha kajing seng yalang hatu kajing alap ikaktin ublei ke sedang hap napi dei tang hapi mo bakalawan poi lada unu tharai ala de ba ulong unu tu lupa ne ubri jong mensim udai ban tip ba kata kabanga ong kabanga la tho sapi kalong ka hukum utrai lada unu kentat ya kata ya uro an sakentat keliang kumta tu angnut ya kajing tu lupa ku para jonga bat wat khang ye kitu ki bakran ye kitin kitlet tangba sumar bha bayaki aka baro de banle don buram bat renti kaktin jong utrai ngis ngongu ya ublei hakalanong ka bakhat saw ngi iya kajing hikai jong Paulus syapang kisap ki pong kamtam hakini ka lanong ka bakhat saw ukran syapang artli ki aka kajing tu lupa bat kajing kran ni kitin kitlet hakal nom khalai khot baningkong ong la fikran ni kitin juki brio ni juki kitin juki angel hangning i baron kitin juki brio kitin juki angel kitin juki brio ru la kijai kitin ba per kitin juki angel ru kabut kitin juki hima beneng ru kadon la kajong nata kadau kani ka sap ban kran ni kitin kitliet kedai ka ba umunsi ba khu u a yang i wei pe wei nang tare u Paulus ong komno tu angnut ningkong e kajing et balai ong angnut ningkong e kajing et namar ba kajing kran ni kitin kitliet ru kadai ban mi na kajing et ni ju ong borobor kani kajing kran ni kitin kitliet kadai ban mi na kado nut ka ba slei ya kajing et jong blai ubayo bayo amat ya kata kajing et jong blai kata bangi ong mo contemplation kani ka nut ngi ka kentiu la di shop blai ha kata ka por lada ni kwa pun kebum ru nginam la kan sami ka iri ka sur ka ba le si ngin sa ong ngin sa kum kran le ngin sa kran how tra jisu men si mo ko un sa kento yangi Henry la ngim dan pada kani kajing adai ba ublai am kani kajing ie yo ublai kani kajing ie jeliu yo ublai am kajing kran jingi de kitin thlet bon sien kan salong kajing tenang ye ki wei kajing tenang ye ki wei ngam penrem hang ne ban bishari no ino bat ngim de hiru ban bishar ban penrem yo no ino ni don kam ban persyang ban duai kitin kitlet bat ailan umun siem unialam lada kampat poi phil ne mun siem uklampat these ka sap jung ka kitin kitlet hapi kam lei tang bayai duai pan kani kisap bat ya le kat bala ban la ban kran kitin kitlet kedai dak ba ngilong open la ngi play la ka jingmut berkat ni play la ka jog nut ni mat ya ka jing e jong play hangta kan sawan hi kani ka jing kran hakiktian kitlet mun siem bukho un saya lam yangi kani ka jing kran kitin kitlet ka ba pla bat ka ba le si kamba ki ong ki brio hakakam ki apostol no ba ar ka ba khalai ter ki brio ki bayo ki senran ki bayo sngowi ki baki kran hakiktian jong ki wei pe wei ne ki jai ben rio per ki jai kitin ba per hande ki sngowi ki ba kran hakiktian jong ki hi kai ka ba maki ki ong kini ki brio ki labu aj wan thamai nak tara lo dong kini ki brio ki bala bu aj wan thamai takrau ki kran hakani karukom le sing ila ban suthu hatu ki kran ka kitin brio ne ki kran da ka kitin ka bawan da mun sim khut ngangit skam da dewa kran da ka kitin brio la da kran da ka kitin dakhar na kran da ko ipa ka kitin le si ka za ka jing ong namar ki don na jai ben ri ba per ki sungthu eki le si kinam ong bala bu aj henry namar ba kran da ka kitin ka thliet ka batang ublei ula ban yo snow ublei ula ban sungthu untip but ublei ai kani kajing ai lingba mun sim bakut ba kitu ki brio ki bayo snow ru lingba ka bor jong sim bakut kila ban snow thu ya kata kajing kran juki apostol takadau ha pangile chikin hundwai ngin sai ha ki persyang ban kran ki tin ki thli ngin sa ong ba kilong kumbale ebe kumni kamtai katu ka dei kajing ba mangi ngilong kim jing mot nalade Henry la pipet ba menta kani kam ki apostol nong ba a ki tu ki brio ki ong kuju hi ngilong kum tu ki brio hi ban sa ong kini ki apostol kilabu aj wan thamai takadau ngim kajing bishar jingi la ne kajing long wit jingi kum kitu ki aka kapan pa mangi ngirang wit men siem hapo la jong ngidang rit men siem hala jong ka ba ar ka mangila ban pe
Paulus uang kumna ubakran na kaktian katliit ukran ha ublay. Kibreo kim sungtu ya namar balay don kam sakaway kasap kajingnang man batay kaktian katliit. Takadaw Paulus uang ubreo bakran na kaktian katliit ukran ha kibreo henry ukran ha ublay. Kata kare ba ukran direct ha ublay. Kajingdway jung kare ba ublay. Takadaw soong noduk meneh paka nongrem kadai bangin don ya kajing iet. Larang don ya kajing iet yang min salak ban kren iet ha ublay. Ngin salak ban kren ban kren iet yano ban kren iet yalau jong ukun ni yalau jong kakun ni yalau jong kalok ni yalau jong samla ni ka samla ni ngin don kamban hikai ngin don kamban puli ka how to say I love you ne ban kren iet kumno ban yeslok iet bat ka samla la jong ni bat kalok la jong ni bat ki himen ki para la jong kasumi hina po do nuot kata kadai ka sap kapong juga tien katliat. Bahawa Paulus uang ngalah keren bun banyak baru di manga bakren tam bakren bun hak tien katliat. Baru uang angnut yang kini kasap handai nak bentar kebalang pada. Nak bentar kebalang pada lane nak bentar bentai kemet ukris pada Paulus uang. Namar bakani kasap tien katliat pikiran direct ha ublay kemencium jung Peter kan doai hagai kayo amat ya kata kejing tak jung ublay handai ubriu bapet nyabar pada umsa ong gitu ki ubriu. Kini kibriu ki keren kulmar le you. Lane uni ubriu keren kulmar you. Nak kata daw Paulus uang bah hak kabalang nak bentar kejing tei ya kabalang nak bentar kejing palang kabalang uang ngadang kwa ba mapi we pinya tu lupa. Kabah keren san kentien dak ba kibriu kilak ban sungu tu lut. Banyak kabah keren nak kitien kitliat. Hang ni Paulus umdai ba ukang ya kejing keren nak kitien kitliat. Uang hendrai nak bentar ban tei ya kabalang kabah pindon kasap ban ya tu lupa. Namar balik unong itu lupa kai ke kamram jong unong itu lupa uang kum ni bantai yaki ban penslur yaki ban pentengan yaki kedukat balai kani ke kamram bantai yaki ban penslur ban pentengan yaki kani kadai ke kamram jong unong itu lupa ban mentah pengikiran sepang unong itu lupa bun sien habangi ong ketin ya tu lupa ngi singob ba kadai ka jinga tu ba ola sai ka singi an sa slap ola sai ka singi o uni de ubri wa fin sai kendu ka jing em khamtam kum ki samla ma kwa ban tip o uni de ban salong ulok jonga ne kani kan salong kalok jong phi ne kalok jonga la ne kani kan salong ka kambangan trei ba kum ta tertel ka jinga tu lupa ka bible kam da dei than spang kata ka kamram jong no tu lupa ka bible ka dei barobor laban ong tin pareng umai peace na ka benta jong ublay. Kalau benda tu kajing tu lupa yang saja hadin, kembah ke kam ke apostol nom khatway spang tu Agabus wen ki nong tu lupa prophet Agabus wan benda tu lupa bahkan sadon ke klam kalau nom khatway. Kajia sisa kata ke klam. Kalau benda kum kata kajing tu lupa. Henry bon sien hi ha ke Bible, ha kajing tu bakut, ha ke tien jong blay, nong tu lupa udai uta ubakren ya ke tien jong ublay, ha kmat kibriu bakin tayaki ban penslur yaki ban pentengan yaki ba maki kini mat ya kejing don cung ublay bakin la ban kela ke bamut ladangi pulis syuk sakmat kini ki khot bakhat lai teter pin sai ba Paulus uang ba kaktien ke thliet kadai ki bam ngai hanrei kadak kasin jong kejing tu lupa wadai kadai ki tu ki batre ban ngai ki batre ban ngai ke bamut ki bli ke bam tre ba ki bam ngai Ibang padon hak jingat le si kindalek hak kun hun duai ne hak nuka ka jaka baki kristan menta ki persyang ban exercise lenani ban pentrikam kini kisap ki pong mensi mukut baki sedang ban keren ki tin ki tlit dah ka persyang ban ahlat mensi mukut ban yalam ki kitu ki priu le si namar baki 4 ngai lane kim trek ban ngai kinla ban sung tu area na tak daw ngi wan rung song balai ki le kulmar kumni balai ki ya halal ne balai kumni kumtai kin sami ki jingkren nak tak daw hendak ke jingi tu lupa pada mudur sel daw ngidangnya tu lupa ublay ula pen slek you know na preng jingi ban ya tu lupa ban krani ki tin ki ba tai ki ba pen slur ki ba pen tengan ni ki brio mar singi sngow ya tak jingi lap ke jingi tu lupa kan kta ya gdo nu jung brio ba kumta hi un sangai bon sadem kho sia bon song ublay udon sisha hap deng jong pi kata ke jing mut jong Paulus uklam khang ban keren dak tin ka thile la rangi pulis ki dukhat bakhat do jong kan kalau nong kai Paulus wat jukan tai la ne wat jukhang ya kitu ki bakren ya ka tin ka thile henre amnu dak kisap ki ba khamtai ya ka balang wa ka balang akwa ban keren tang san kentin baki bri kun sung thu ban ya ka bang keren si phau hajar kentin da ka tin ka thile namar balai ka tin ka thile ka de bangi keren direct ha oblay ka bangi duai ka tin ka thile ka man sim jungi ka duai kajing mut jungi kam sung thu ka kentien bangi duai namar balai ka dei ka connection heart to heart
nak ta kadau hak kebalang pada ni kam don kam sibun ba kinong ya thuk lupa kinong ya lap ru ki bande kinong ya thuk lupa kinong hikai ru ki ban keren kum kinong ya thuk lupa kenamar belai ladang isu ya hikai ladang isu ya lap da ka bol jong ne da ka jing hikai la jong kanum kata ai ki bre handai langi ai ban ka jing ya lap ne da ka jing ya thuk lupa jong men sim bo khoi kan kata ai ki bre om dei ban om ba la sai ka singi pin sayap ne la si singi pin sayo akam ni kata kam da don kam handai kata ka jing pin sle ha ka kubor jong unong ya thuk lupa ka jing pin sle ha ka kubor ko ba mangi ya lap ni don kam bahaya kini kasap mentah ni don kam kini kisap baro artli kasap jong ki krim ki thlie kasap jong kinong ban ya thuk lupa ban ngi isi ki wei ki jing batai jong Paulus ba ha ka balang ngi dei ban ya renti ka wei ka bang mangi ngi don kam ban smu thu shai umen sim jong blei dei umen sim jong ka jing kulmar nak ta ka daw ha bang ngi pentri kam kini kisap ki phong umen sim bu kamla ban long ka ba klem akor kamla ban long kata ka balong huri hura bat ngin ong pada em musim khut ukran musim khut nanga em ka we ka jing ai musim khut ngila pe donong bakhat a ka dei ban pnia pher ki musim ki babha na ki musim ki basnio ka ba wan na musim khut kam num ya lam yang i we pe we ka jing huri hura ka ba wan na musim khut kan num ya lam ki bri ban penting ban pensir ka ba wan na musim khut kan num ya lam ki bri ban penjat pen prai ki em ka ba wan na musim khut ka dei ban long ka ba tei ki bri kan kta ki bahkan tei ki bahkan penkela ke bamut yaki kanum penting ya nuru tadau Paulus usaong ki mensi ka mensim jeng kinong itu lupa mensim kinong itu lupa udan hapok ka bor jeng ki ngimla ban ong ba out of control dei be bandon mensim khoi la ka mensim jeng itu lupa ka sap jeng itu lupa unong itu lupa ulong in control ya kata ka sap namar balai kani kari ba wan na mensim khoi ka ba wan na mensim khoi tungin ang nut ikini kisap ni don kam ikini kisap hakani kapor ni don kam ba ublei pun sle ingi hakani kapor ni don kam ba kajing lap jungi kanum dei su tang ka ktien rei ka bor jong kajing pun sle kadi bandan kajing lap hakki sing sande hayeng maniru kilim do jungi don kam ka bor jing pun sle bahkan mi kan kta iki breu bon ba ki ba kwa bani osngo ya kajing kta ka jong ublei ni don kam ban duai nak bentai la di ni don kam ban duai nak bentar jong baro ki ba sim bentar berkumju ru nak mentai ka jing im la jong ba mangingin roi de kini kisap ki phong jong umen siem bukhoi eni ro eu Jesus Christ junam la junam amen wa bnei to ai ba kaching ek ba mela ai ngi ha ukun jong Jesus Christ u men jungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no jungi do umen siem bukhoi kin kirsiu biang hangi ya kaching kemen ba kar khu nak menta kaching wan ka hima jungi to ai ba kaching ei jombi kan pan kalai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai bi kisambai kin pun kalai kolong brio man brio na shapo bar ye jing tha baro a ka jing mil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pathai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai bi ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ye ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jungi cha satla ka pathai chami ublei jungi balakir hujunam kanlong kapuram bar kajingero shijunam amen kudono utam jisu tesin ai kumariang rap jingi kristan tujuai na bunta jingi